Ieit try perlu mga member chiang sa sinpat ngabdiang sabay pi sha kan diga YouTube channel kajing patmai ngai khuble perlu pi we ba pi support ya kan diga channel but nang ye pe show iki video ki ban chawan rani khaman ngai it's camp perlu be janga ba pi yo jing mentoy daga ba pe ya ki diga video jong kan diga channel kajing patmai perlu hani khleman ngawan be sa sinpat ban Yasa mi pi kaktian ka jong blay kabadan kam yangi iwi piwe bangin tip syapang ka Bible syapang kaktian ka jong blay syapang ka jingjia ba ka jingmat ka bau Jisu laman kat baudan ha ka diga perthai ti syua bangin sedang syua bangin pet ya kaktian ka jong blay tui pandami khle ka jong khandian ha ka jing duai aw blay ka pa ji bam neng ani khlem ma try karan ai ka buram ba ka ji ro shame ngai ngoi me try karan ki ke ba ro ki bam la le na ka mata ka jong i piwe hakan dia kleman ngadwai sko badan ka lang atrai kan bangi we bangin la masuk thoi khtin ka jong be bangilam shampang ya khtin ka jong be da ka bola de nginam la ban le dalile ru atrai kan ran rei tai bu sim jom be dara ka lang bangi khna bangila ban sko tho ban ngila pusan bha ya khtin ka jong be atrai ngilong ki break ba pop ki batlot ki baruna sko ba ma bengi tagi pop ki kang ke ji baro le bai ki ne barong ipan ha ta Jisu amen nakapor syakapor uyanes ulatho ba kinong yalam niam ki persang ban kem yahu Jisu ban wanra ya u ha ka jing bishar ban rai ban penyap ya u kamat pedeng ha ka kitab jang u Yohanes bun sin hi ka kren dau Jisu bat kata kalong ba kata kapor bat ka kenta kampat wan da ka bambut ya kapor jong ka jing sa narpna ka jong Jisu habang ipet ya ka Bible perlu be tengah ngila yo ban pule syapang ka to ka jing bam jamil ka ba kerpang ka jong Jisu ba kisenran ka jo ha ka ba ulasat ki gejat ki jong kisenran ka jo but ondala dep nang ta ngilai i ba Jisu ba kisenran ki lale cha ka per get samani banduai but hang tau Jisu la kren ya kisenran ka jong but wale kham shajngai banduai hang ne ngilai i ru perlu be janga ba ka Bible kala ong ru bau Jisu la duai baru la ong pakok pa ngam la ban sha shitam henry la da kalong kaman ko jong mi to ai kan long ban gila i ru ha ka por shiteng sinya lawan kino yalam yam kyogi jiu ba kisipai ba kila kem yo Jisu ba kila yalam u hakmat jong u anas ba hakmat jong u kayapas urang ba lingdo pandang tapat arsen hakmat jong u pilat u Yohanes ula khot shibun ba kinong sakhi naman la kajingyat jong ka jing em ka jong u ban phla bo Jisu ulong utau Jisu Christ unong pen em menta u Yohanes u khot yo pilat bolong ulang shor ubala bishar yau Jisu kani ka jing phla ka long ka badan kam bha namar ba u pilat udei unong rom bat ulang shor bat ru unong bishar ba kiwe pat ki babon ki dei tang kinong sakhi ki balong ki jiu bat ki riu pai ba Tukin dia pen ka Bible na Yohanes kalong ka bakat pra kat ka ba arpu pra onda kumta kila yalam no ya Jisu na u kaya pas sha ka ying ba ulung shor te kala long men step Henry ki hi kim shem la le rung shapo kata ka ying ba ulung shor ba yo kin pen sang yala di Henry ba kin yo bam ya ka jinglan dang step hangap lawan ra yo Jisu shau pilat bat ka jing thmu ko jong pilat ka ban pelai no yau Jisu da ka borla de Henry ka jingle ka jong Jisu kala khring ya ka jing pen le jingbon jong pilat ulung shor ula kali bha na Jisu bat ula yesngo ya kine na ka remyak shentur ka jong ulung shor ula kali bha na Jisu bat ula yesngo ya kini kintian na ka remyak shentur ka jong kata ka de na Yohanes kalong ka ba khat pra kan khot ka ba lai pinyo namar kata upilat ula ong ha mame melong usim te Jisu la ya tho me ong ken bangalong manga usim ya kane khnang lakha yanga ba ya kane khnang ngalawan sha ka perthei bangan yo plus kem ya ka jing shisha u e baro u ba da long na ka jong ka jing shisha u sha skor ya ka ktien ka jonga wala da ulung shor ula penrem yo Jisu sha ka jing yap la kum taru ula pen pau ba ulong ubaloi loi hadu lai sien man halor jong ka ding phna paro be jonga la tho u Jisu unong Nazaret usim ki jiu upilat ula pendep
ya ka jing sakhi ka jong u bau Jisu udei u e bat ka bas ngau si ka long ba wat hado kan ni ka jing nyoben ya ka jing phla jong ka jing long baloi ka jong ukres wala kataru la penrem ya Jisu sha ka jing yam upilat udon ya ka jing sha kabada yeng hakmat ka jong u penban ula sha ki ba kin kren ben ya u upilat ula rai penrem ya Jisu bat kata ka long bas ngau si namar ba klembut ya ka jing ngau jong ka donut ka jong u kabaya tho ya u bau Jisu long ubadai tibun sin ha ka jing ka jongi iwi pewe kan wan kajing jia kum kajing jia kabla jia ya upilan baka donut ko jong ngi ka ong baka long ka badai henre hisngapan ya kajing ong ko jong kiwe kalong ka nuksa yang iwi piwe parlong bi junga ya kan ka jing sham ka jong upilan baka ka bangin le habang idan ha kata ka situation ngabo ka jing kali ka jong pi ka bangin nang na ka nuksa ka jong upilan baka jing ma jong ka jing sko bakraw ka jing ma jong ka jing sha penbor ti perlok bi junga tuin kan mau ba ngim te ban sha penbor ngim te ban ngap ya kiwe ring rim ngap ya ka jing ong jong ka donut ka jongi hak ba ka ong la ka lok badai ne ka bam dai ini ban ngap bat ka long ka ba ma bha lada ngi ngo kra lada ngi sha penbor hanu ban ngim le ya ka ba ngi ba ka long ka badai tublin kur khuye phi we bangang scam parlo bi junga badi gini kin thien ba khandian phin yo jing man toy bat phin kan ma wi ka to jing sha ka bo Jisu la sha halo jo ka ding phna na ka banta ka jongi we ka jing sha shitam ka jong Jisu ka long shisha ke ka ba bha ka ba mu la shem henry wala ka taru la ong yo ble ba to ai ba kamon jong me on de kamon ka jonga ka parlo bi junga ai ba kini kan tien ke bo Jisu ula kren kan long yang ngir kum jo ta ai ba kamon ka jong ble kan long ha ka jing ka jongi kum kamon ka jongi